Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Uma lakmen romboi ubalong menteri jongatanat pule puthi gejela hagasngi balang jongatayo ka khat artarik urempang arajar arpo ula shimti kumu menteri jongatanat kampo yeng ke sarkar jela hadien bau menteri rangba u Konrad ke sangma ula bate kam thamai yaki saungut ke menteri haga kharwai tarik urempang arajar arpo kani ke jing shimti jong uma lakmen ya katanat kampo yeng kalong hadien balami ke jing dawa ke bajur bha na ki seng san pertai ki bayatre lang hapo ka kunhon Meghalaya Democratic Alliance ka babat yo lakam sensyar ha ke jela ban slot no ya katanat kampo yeng nau James P ke sangma kadau kalong ka jing bum sungutanat ya karukom trekam jong u halor ka jing keno ba shim lala ban te lakam ya ka jing shalan be an yo doyong na ka jela Nalor ketanat kampo yeng umalakmen undang petru ya ketanat pule puthi bat syatun rong ru ban pet saya ketanat forest and environment bat ya ketanat border areas development hagane ke jing bate kam thamai jong menteri rangba menteri berim ketanat kampo yeng James P ke sangma menta undang pet ya ketanat boarding taxation food civil supplies and consumer affairs ketanat law bat ya ketanat information and public relations Haga jinge keren bat kilat patai kubor, umala kemen rumbui ulaong, bakatanat kampo yeng kan na mailat syu bakin dangdon ginu-ginu ki kambe ain hapo kajela nang ni syakmat. Ka jing shimkti ya ka home minister kamde ka kam kalau thamai karena ka part and parcel jong ka duty ke jong ni. Te na kaliang ka jong na tenga shim bakane ka responsibility ban serve ya ka state hakane ka department tenga sungu ya chief minister ba la ibit ba ai yang bangan pe ya kan katana ngan persang ban review de kalau ngan review ngadang shipmenta ba ka dissemination of information hapo ka police department kade ban client nang ba kipaj ba kinnom susha mislead hakinu kika dekane kade ka way mamanta ka media play a very important role then ba kada dissemination of facts and figure should be there nang ba ki phi ko minong pemprang khobor phinyo e ka jing tip ka batikna makaliang kata ka jing chia phi ong ba ki puli ka teng phi manta baro ubaron mobile ulag reporter ta marejia hajaka ban pentip wot syaki polis ni bor badai pen nga shandur shwa ta report shwa nang ta sapun pulit lala dai ki accident ro teng hajaka ban phun shwa ya ka 108 teng ya shandur shwa ya share shwa ban nang ta sa phun ya ki badai banarkan kata ka dai ka jia te ngam nak ka pos ka por ni persang ban skut hu ya ki ba kan ne ka de na menta ka national interest ba ngin persang hi ban pen ya kren bagi bagi de ban aila ba ka kasra ko men ru ka de ban skut hu ya kata ka feeling jong ki ba khnang ba kham tam ma hitu ki shnong ka fencing kam de ban don shab hadu shispa san phuya kat bale ka de ban duna Kim persya ya ka fencing perse Henry namar ba ka Indira Mujib agreement ka don bala ka sarkar Bangla ne ka sarkar India kimla bante ye kino ki permanent structure hapo ka sispa san phauya ta kamut ka fencing kalong shabar ka sispa san phauya den ta kada shibun ki jakarep jong ki preu ki jong ni kin hap shapo ka kpen te hoy ka BSF kan pelai ya ket bakin date rep Henry kin date rep shabar ka ket kam don show kata ka jing shngan den ta daw ki pai ba ki ong ma ba kadai bung ka jakarep snyo bha lada kile hapo ka zero line kadang kam tam pin yo ihi hapo tamabil hapo amlempiang hapo amdo hapo muktapur ujiro line de hasno te kadai hok ken ye ki breu ba kin persya
pi ka report ngam dan kam dan pan de ka report kan ban hi tengin study de ka daw ang pi ka close coordination bat ki BSF bat ka state police ka de bandan marba tang ki BSF ro ka don ngi tuna ki man power tang ka police ro ka don hi kata ka tuna ki man power kata kungno bakin ban maximize ya kata ka wat la hape ngi tuna ki man power ya kata ka duty khnang bakin pe ya kata te nga ka wehi ka de ka bandon ka patrolling na we ka report kan don kata ka khnang ba kibriu kan kata ka jing skan ba kiyo i ba ki don ginong yada yang na ka lang jonga kino ki kambe ain nganom ailat bat ka ain hi kan pe yakum kita. I am very firm that no illegalities will be allowed in our state. Angan done meeting every meeting but ka home police berakaway bangan tip kan no ka strength ka don kane ka infiltration wing kan no ka don ka kiba pun kini ki ayu kan no ki don ki ki don kam kan no ngi don kam but ha ngin deploy te kuma ka manta ngamla ban ong ke mereka ya kan ngin shim but ngin kit khia khnang ba kane katna kan trekam ku bala mendet ya ka bakan page ba kino ki jing room jingmi ki brio ki ba nabar kindem de ban buhai shnong hapo ka state ka jongi pi ya kata ka ka baki allege ya kata ngamdon ban common henry ngamanta ngashim with a clean slate kalong ka ngam page ka bangan le menta khnang baka confidence jeng kibriu khnang baka ta ka jing shania ha ka sarkar kandon ngamla bam ya kren yak ka ba ladep ya kata ka ngin sapet hi ka an ka sapet hi kumno ka dewan de ka denek bam de ya kata ngamla bam ong ai ha